Ka Khasils at Mosdese Council menta kasi Kashitarik Noiwing Kilaraki Kalinku Siyam Banripu Ar jong Reverend JJM Nicholas Roy ublatip ru kumukpa jong District Council ubadeiru nung saindori ka Kernet Banrio ka Riti Senchar ka India. Ya kani ka jingraki la penlong ha pholor jong ka office KHDC ha ka general lang chief executive member uba Titus W Khan unong elam kalyang persya uba pensingan NCM lembat kit khot ka executive committee bat kumju ru ki officer jong ka council. Na kalyang jong ba Titus saba ajingkren ulapan pa ya chingsosi bakat badang mi kisngi bat kisnam ka bor jong ka KGC kalanang tulat namar ba ka soka ka khap ikithap niang jong ka KGC nak bantaban pentulat bor ya ka. Fred, salute! Ijukan mau ya kan igasngi tangkum gasngi syuti. Enrai ngimjula apat ya kaban kan mau tempang. Ya ki kam ki bau ni urang ba ulano sendang hakani kedrajat benriu kejongi kam tambat kejungnya dei bat ka six schedule. Perpangru ngarajan klet yai ba PNC belum nongelam jong kaliang persyak kaliang yate ke bangiong bila airu itu ke jingkren mentan ban pen mau ya ke ka jing temu jong di urang ba hakapor ya ke bau yadon keti ban tau ya ke nika kernet ke ban riu ban penerung hapo kariti senchar jogari India najuong lengkot kumni bahakadon kapor habakum ke jaj benriu haka tu kapor kaladon ke jingyaki ba hadin ba upareng ula pelaj no ya ke la ai no hangi ya ke jinglaj lui ke baka ki khasi state haka tu kapor ki perkhat la ngin ya so bat kari India mi ngin syong kumtu kum ke independent country. Enrei hapok kajing alam kajong kini kirang ba kaladon kajing perhat bahkan bahahi bangin esok bakari India. Bat uni urang ba ubalayu i jengai kai kebanjapan baladangi kum kajaj beriu kabaret pat ngiesok bakari India kabayar kari India kabahek hatu don ne inu jingyada ibanyada kerpang yang ikum ini jaj beri beret kani kajing perhat kajong ni orang ba badata kada ulayo bandrung kumudkhot jong sub committee ban shnakat ya kariti senchar jong kar India ngaso kalalong ke burom ke bakrau ya kajaj beri kajongi ba uni orang ba ulayo jaka hakani ka constituent assembly hakaban shna ya kani ke constitution jokari India bat kajing perhat kajong uni orang ba kalau bala kumno de bandon kajing yada ka bekerpang yangi kirulum kamtam hakani ka than chate lami kadau la yo ban penrung ya kani ka six schedule andrei lengkot ngakwa ban ong
kumbaong ba pensengan mentan bangi sengusi bakat nang mi kisngi kat nang mi kisnem lasdang ban pentelot ya kipor kibaka district council kadon kabang ham sengusi syuk ngakwa ban keren ngani kapor bawat nakaliang jong ki sorkar jela ki baper klam da kedau yanu nakawi kapor kisdang ban kap ya ki tap yang jong ke district council klam da kedau wat ki sorkar jelaru wat kita ki basyong hapo sekretariat kiale nakapor syakapor ban pentroñ ya kabor jong ke district council ngakwa lembaga ni kesni kabangikan mau ya kalengku sengiap jong uni urung krau aku aban penkan mau ya pi kum ki dekat ki badan burom jong kani ka yeng kamtam yangi ki MDC ya pi ki officer pada ka judge benri hi barok away bakal ada ka por ya ka bangin yang rang ba ban penpau ya la ka jong kesur banginang penklan ngi teng kum ki dekat kum ki MDC habang iwan hakan ni kayeng ka badan burom ngiyong to bangin snai ki an ki paper mau ini snai ki an ki paper ban pan khalan ya ka jaj ban riu ban ya dai ka jaj ban riu kham tam bangi i ka jingma ka bal sedang ban wan telap na ka baro ki liang andai ka bas ngosi kalong ba ndala dep tau ya ka an ndala poe has ka teriat la sakut mentaru ki don de pau teligi an ki ba kinong mi khmat ki jungi de boburom hagi snam ki bladap krishna ndrei ki sakut no tang apo ka department jong kata ka bagi ong ka district council affairs department kani ke kalong ke bangi kum ki nong mi khmat ngi haban kendet penriu ban perkhat na ka banta ka ni ka ying ka badon borom ka jungi da ka boburom aro ngin sim ye ka jingket kle nak benta ban paulat banang penklan cucu ya kan ni ka kernet ka ban riu ka balong ka por ka cingeda igi kum ka jai ban riu UMDC kamo khar punthorm khra ba pensingan NCM badeiru nongilam kalyang persya ula ai ka jinro ya ka executive committee ka bra punlong ka jirki ban kanmau burom ni ka jingklat no ban rupo asnem jong Reverend JJM Nicholas Roy ubadeiru ka pa jong ka AGC badu nongsain do ka khanet ka ban riu jong ka riti senchar jong kari India isang utho bagan ni kasngi kadika 62 death anniversary dongi late Reverend JJM Nicholas Roy na kalyang jong aku mu nong ilam kalyang yatay kapaning ko nga ay kajingero kajing kublay kerpang ya kastu committee namal kadika program ka bakila organize kadika step kabalong sisya kajing penburom kabayi don burom na kabenta i lead Reverend JJM Nicholas Roy kumjuro iki staff ki officer kumjuro na kalyang ka enforcement wing bala don ka kadika step India tak jadi beri pastor JJM Nicholas Roy ngatangi suatu bah di mai bala trai sitom borba na kabenta parwanra ya ka renet ke banriu haka constitution jong kari India apo kajingilam jong Gopinath Bodoloi hatu por bode chairman juga sub committee na kabenta ban discuss haji dei kumnu ban protect ya ka interest jong tribal khamta manot East India Wanya suatu baga rukam perkhar ka jongi bajoi bagi jutip kalau ngisya ka jing mentoi na ka benta jongi rengi ma banlen bahadin bagi wanra ya ki amendment amda marin ka state hot ka bang ilayo na ka central government ila du no ka tu ka di ki mentoi pastor lo yu ijgai bah kata do ba bandong bagi no ki central loss Kimla ban apply apa uput usam jongga district council but kumjuro ban exam ya kan no ka central lo ka bomedei bat ni tang hakan level jong governor jong state lala ban exam ya ka ndai ka jing aino ya ka bor the power of exemption show president ka long ka jing do ka bakraw paragraph 12B ka kan syai
Belada gidon kam ban exam ya kanu ke central lo ke bomyadai kat kum ka dustur ka jongi tang ha ka level jong governor lala ban exam ya ke central laws. Henry House karena ispan new puar la transfer no ya ka power of exemption. Now governor show president kalau ngejiduk ka bakra. Jiwanda ka paragraph 12 AA. Abang belada itu ku ayon ka district council bat ka ayon ka state. Ka prevail juga setiap kanero ka di ka jundong yang i na siap ting ba ki vision ki idea ki jungyo i jong i pastor JJM Nicole Soy ngila spoil no kandiat na siap ting palang transmari ka bor ka state kadon sakui ka bor pod de kata di sentral tenrei la dangi ni specify kandiat di ka bor tang council even the central law kan nomna ban apply handai da kam ta ba pleasing khang ya ka state law ka pleasing khang sondon ya ka highway jong ka central law henrei ladang i penkut no tang ha po uput usam jong ka sik sidil nyem pleasing khang ya ka state law nilong support full na tadaw mas kubanong ba time has come bahkan ni ka jingken mau buram ya i pastor JJM Nicole Roy ka jingkuma ka jungi kelong balakum nukun ban restore back ya ka power jong governor bat kum juru ban di market ya ki subject jongka state bat jongka district council kenang ba kinom central law kinom ban apply lagi menta ni sayu ha forest act land law water law bun ki an handai ngayon no pastor JJM Nicole Roy upayo irpa ya kita ki baro ngila feel mangi hadin ni ai ngo yo blay bo blay ula say yo ne rata uba komune urang kan urang pawar hakari ka jonge banwalam ya ka jeng syai kumbakalong hado kine kisngi ke bamanta ka jeng duai jong ka balang ka jeng duai jong kirriu ngai ki hagana ka ri ka jonge yapi ki ha ki han ki bau bleu labo hakine ki suki jong ka jeng sekri gre ngin yai kersan yapi haki jeng duai bau beliau ai hafi ya ka vision pat ya ka mission ka ba pi yoi but ban translate ya ka vision ga jong pi into a reality na ka benta ka buram ga jong blai ha ga ne ka ri ka ba e ka jong ngin duai ro ha ga jo ko por u blai un na kerku ya ka ri ba ya ka jai benre ga jong but unda I bore I just kham tame Yau CM badon buram jonge rengkan lem baru leader jong kau don lang hang ne balang ba kajinya troy lang ba kajinya syakri lang jong pi hagane ban pen i ga nuksa jong kajinya long shitole namar habadon kajinya long shitole ka don rengkat ro ka bor play ban ngadwai u play bau play un kerkui pe ban syakri khamba ya ka ri ga ba e ke jonge hagine kisngi kisnam ki bandangwan naga benta kane ka pateng ban naga benta ki pateng ki bandangwan ter